Shubor nakaslem jong unongsan hima. Nakalang kisang samla Bishnupur Kanchestres. Kilapan siya'y halor ka jingkam jong ba kibinong pri. Baude urang ba sinong jong sinong Bishnupur Kanchestres. Kilaong baka di ka jingkam kaday kabaylang bakla ya kinong siyang sinong. Halor ka jingpalong ay kadar bar banjir ng ba sinong. Kilaong bagilapan jingbit na acting sim kahimamalim. Hindi nakadaw jong kaklam COVID kat kanday. Acting sim ulamana wa amday banilumpad ba. Kila kena bau ba nong pri. Ulayat persyak penban. Bat penlong bet ya kadar bar. Dah kabakhat katuk at nengut kibliw. Iko ban puntip pat ba ya kan ni ka jing khat jing yalang jong kisau kan to jong kasnong tingi kum kaseng samla ilai kendo yusim ban pan jing shay hlor kan ni haka khat ap tarik banai masau arjan apuwe sin sajjan layo ikinutus bas pin sapriang hasnong ba I eswet iba eswet inde shu irong ba snong liha ka khat sau tarik banai masau arjan apuwe kaseng samla dan katlang ba kaseng kinthai Bishnupur Kanchestres kalit panjing shay. Shayeng siem himamalian ban pin shay shpang kasanat jung iba eswet bakala kut neem. Haka khandu tarik benai basa arja arkuwe. Lengba kashiti na upayim kahimam maliam ula pin shay ngi dakabajuba bagi shiti jongi. Bat kalong kumni harum. Baya ka dorkas jung uba mutian bat kiwi banjit dorbar thamai omnom shat. Banamar ka jingkius tak ukunyang jingpang COVID-19 hakajela kajongi bat omnom syak palat ya ka sanpho nakashispa banilong pagba baya ka dorbar thamai on sange no shwa kasana jung iba eswet kalakut no kabaa kata bakabalai namar kata ka dorbar siem himamaliam kalathong iba wanbok dingdo kumu acting rang ba snong ban shimti shipori ka kam tat hadu banda penmi ya ka hukum da kumuipat katu ba ong itu iba kibinong ring pon pensyalor kani ba iong ba katu kadika viral WhatsApp jingsi siya kam de ka viral WhatsApp kadika shithi ngan sap IP brokhai ben ban kadika shithi na usim ba pensya ba de ban khat dorbar kam de ka viral WhatsApp ni kum kaseng sama sengken thai ba kipai nom song snong ni snolingo ba uba kibinong bri ukamil di balajit ya udah upai nong song snong kaba mangi kum kaseng samla sengken thai bat kiba bon pa ni khiam poi syakataka jingelang bala penlong bi ain daki namar bangi kaseng samla Bishnupur Kanchestres ngayo priang daka shithi bala pha naka office jong usim himamalim bala pensange shwa shipor ya ka kamje rangba snong kad hadu ban on pentet da kumuipan tinangalian kaseng samla Bishnupur Kanchestres kapan merapat ba halor uba kibi nong beri ba ulakam ba ula sajid kumbu orang ba snong ka Bishnupur Kanchestres kalong ka bamde bat ka bakamdan nong rem bagajing tumuju kalong tang man pensong thu ba je lambat bakala dikipai nong song snong Bishnupur Kanchestres ka jingkam jong uba kibi nong beri ka penlong dorbar banjit dang ba snong kalong ka bakala hadu kata-kata namar ba kila panjing bet na usiem ka himamaliam Henry namar nakadaw ka jingpang klam COVID-19 usiem ka himamaliam ula pha shaki da ka jingtho ban mana yiki ban nom panlong dorbar snong namar umla banilum pat ba nakadaw jong ka klam ka basmolingo kalong ba hadian ba kilayo ka shithi ban nom panlong ka dorbar Henry kilayat persyak penban ya ka hukum jung usiem bat ki khot ya ka jingelang ka tu ka nengon ka ba khamsno ardatin kalong bah ka ju kasni ka ju katare ka ju kapor ka ju upai na ka 19 South constituency kilailom bala pentip do MLA badan buram jungi unsam pisa scheme syakipat ba kani ka bu ini upai nong song snong Bishnupur Kanchestres bakumno anjit rangba snong da kibreu jongka 19 South constituency baro kawe kani ka paushai bakadon ka ike shalender kumbau ong uba kibi nong bri ba ulayo hukum da kaktin na usiem bandom jingelang hakisa kentoy jongka dong nga kumu president ka seng samla Bishnupur Kanchestres nga syukwa banbo tang kawe ka jingkeli ya uba kibi nong bri batrai ba piru ubri belanang rasta ne
tika juja sa bapin shim permission na kano ko office ba kin ai phi da ka permission verbally lani da ka ba shuong tang da tien klem ka jing tho pan pensai du pangkani ba yung ba larai job i ya iba kibinong bri kabay di ba court order kila misinterpret na yalang bakla ya ka da ka ba pensu thu bakla shi pa nong shnong ba kala kakut kala rai job iki Henry kani kamlong satya kabashisha bat kakut kala rafa ne pa kala sha ko office jong u CM ka himam melim ban penbai ya kakam ba de kabay dai kakam dorbar shnong Bishnupur Industries Nakwaru ban pensya sa kuy ba uong ba umdan sing samla na sengkin thay ngakwa ban pensya hello kani ba man usnem ka seng samla ka jupenlong ka jingpun khot shnong haka shnong Bishnupur Industries ban dangshen man usnem balale ngirang pen khot ka shnong lingba da ka seng samla ka khat pratarik banai bakat arja arkuwe bat katuru ngile da ka order ngipan permission na ka DC katuru kata ada ka shiki ni mangipin khot ni tambah satya kim yo iye kata kabay de bat kakam yabrio hasnong ka seng samla ba ka seng ken thay ka juyelet banyi don lang ban sngolam bat banyarab lam iki ki bahyeng bahasam jong ki balaklat ban penbiang shuki ti clear ne bat kiwi kiwi de ka seng samla ka don dengkat dru bat ka covid management team nado basdang ka klam jingpang covid 19 but hadu kini kising kisamra chungi kishi tray shitom but step ban me kapor jinjar kashnong kumban pen social distancing ikibreo ban santai sa kashnong man samar ba mardi ikibayo covid 19 ban sanran ban ti clear ikibalaklan nakadaw covid 19 ban spread awareness hashnong hataw ban sanran iki doktor kamtam na hashnong jungi bakadon ka UPHC mo healthcare workers hakapor covid 19 Bishnupur UPHC bat kiwi da Shushu ban trish tom nadu minsim ban wanda ka shong suk shong san ka shnong ka thaw kasang kentay ni seng samla Bishnupur Industries nila nakaliya kasang kentay nila snow lingo bat nila yo I ba yo snow yakini kikubo lamner ibam dan nongrem bat bam dan jing shisha kasang kentay kadon ha kasnong kasang kentay kadon hasnong bat katray ya kajong kakam lakani kasang kentay la dep register hapo ka societies registration act nadu usdem 1996 ni wan na kan sni mde bang ni akawang khte ino ino mde man ya kran sni ino ino mde ni wan ban karpa ya kinu ino ginom chong sno ba shwa bakin wan shakat pathai ko bor ne ban that ya ke ga long yeng long sam ai bangi kum chi yeng ni ne kran shwa ha ga yeng ka sam lo jong kan ne ka de ka kam yeng mde ki bangi shwa that namar ba ban shwa that nghi thát thì cái bù lòng nó giống om ya ye ki be pat nghi thát thì cái jing long yeng nó giống apa ngin dan ha ka yeng pen pet barbor wat si kime si kon na si para si yu ki don ki jing ya buri bura ndrei nyale hi ban pen bai hala yeng shwa la dam la te ngile sau kunyi ni ngile chene cha tai tang ba kat bungi dang la hi kum ini kam ibarat ngile shwa bungi shong bungi kum kawai ka dorba kum kawai ka yeng ba ni gini penbek jayu balik along ne don bay lam bakla mo ini ne yapi to ngini penbek namar gini song suk song sai namar tang da kom le kom ne la sha ka shnong ka chupat ka shu yu long kalong ba sosi ya iwe iwe dukan ngila pen ong lupa pet mo bakat ta buje la di ban thang ba ni yang hadu pra handai biji men medu bangin pej bak num don ban ye yang kai ki beriu hasuro tengah ngang sulungo ka ban ong ban siwan su ong ba oba kila syaje te ngang akli ba ayu nong beriu do de beriu menang start te umno kan haba pihak permission nak di singing ban hole kata meeting ndai usiem pada ulap penkang ulap pensange ya kata Number 1. Number 2, kumno ba 50% jong ka sinong kan thung ne kan jit
ya orang masnong nam taki 100% jong ka sinong berkoi tanga keli judong ke julong ma ta la ki penvote kini 50% ta mu ka constitutional right jong ki ka fundamental right jong ki kila do no 50%. Ta habang ila e kana ka election kadi ban long fair and square baru way unong sok sinong jong ka bisupur ken sin nei kan ono ka kadong kidei banwan happy la kabut mendai bakin ong ba tang 100% next 30%. But haga tu por nganong ipi ba kadang jur ba ka covid ba idisiru ai ba only 50% attendance but kung ganya hila ko neru na usi imru but kidon ki ki order tengah ngok kan but sakwe ba kialam bakla ya ka kuat baki ong bala ai rai job ini kata kadi ka bakla kelalong kung contempt of court then one way blok pentok ya ka kuat ngaroi fi ka klam rai job yang ni na yaki ngiling kan ai ki semua nak kabanin kong ngaku ban clarify kata complain ni kan complain ni si yang muslim ka kesu ni kan lik ai mangi si ka high court jadi maki mo ngiling sotu ngidon ka position ka badai ka bu ai muslim ni uai ka hok mangin diu ha ka por kum ka klam ngimla mangin su yo rat ya ka government order ngin ngilung perkhat ni kini gijat bun ya ki briu mo ki basong hasinong mangin sula ba ka bang yo long long basong ni perkhat ba haba ka disila perkhat ba ki ai ka tu ngir ngilan ta la penrem lu ya ngila de ban ai copy ka kuat ni ka klam ai kiru ngatar kimi kisu mudur just speculate ba ki ai ndai ka jing uyu ka dei ba na ka high court ki pa show sim ba ki ong bishari mo pi na marka di ka subject yo pi ka high court ka klem penrai rem ne penrai job ya no ino ndai ka pa biang ya tu ka case show sim ba un uyu hi de la dia pi te kalong ka ba pakla ken ban ai ye kini ki ku watok ne ken ban supun kesan klem iu te ku mentangin da lek mentaling la yok ka proof ka iu baki iu te subu ngira ke kan sia ka ikut ngene ngin kili jai ndai ni nyem kwa ben dia huri hura ni wat neru tang ben su clarify bat ni kerpan ya no inon nak sinong nak kumpi ki media ru shwa ba pinia shim ki ni ki press conference ni ngakapan ki sohan da wat shai ka jing sisia habong ai order mu ngiri ban sangam ngiri ban pediak ya kam kumbu pamu nomor udah usim ni kum kirong pasrong la jet bagi paiba anda yo sim udah ukon wan ka yem sim tu ha usim no ha urang pasrong ta kata ngafan kini ni habong udah upa ila mo mengilik percaya ka order ju